Kajing yang nujor hapadeng udeng sej bat Uttarakhand. Uttarakhand lada fithong ya umenta tang haden shetayo ustang ban milung, ustang ban he ban san, ustang ban pho. Kadba udeng sej bat lada fithong ya umenta fi ai yu, fi ai sbo yu. Pinam yo I ke ero katak. Hagas nam kabanangkong fi ai fi ai sbo yu Henry pinam yo I ke ero katak. Hagas nam kaba aru kumju, hagas nam kaba lahir kumju, hagas nam kaba saur kumju. Henry hagas nam kaba sanpat pin yo I ba ustang ban milung. Batang hapo Henry bunai pin yo I ba udeng sej. Ustang banjrong hado shispa pro. Kajing keli hang ni kalong baro shikato sans nam lenter unle ayu kenyu ni usej. Baro kitu kisnam nadu kisnam kebanengkong hadu kisnam kebasan. Henry mentapat habau lastang ban milung tang hapo Henry benai shispa pro sajrong ujrong. Ule ayu ken baro kitu kisan telikisnam. Fila ban ong ba uklemle ruem. Henry ngan ong ipi bagata jing ong jong pi kalong kababakla uni udeng sej hapo jong kita kisan telikisnam. Upen ngam yakit het ki jong u syapo bat kham syapo bat haba kita kit het jong u ki ngam kham syapo hapo jong kata khandeu upen scam ya kata katendrai ke jong u khnang ba enda ula mi syaperthei ula banjrong taki spa phut sajrong bat namar ba ujrong taki spa phut sajrong lada kita kit het jong u kim long ki bas scam uta udeng sej la ban ying scam namar kata ushim ya kata kapor jungu nagamta ban pen scam yala ka jong kanong rim ban pen scam yala ka jong ka thit ke jong namar lada kita ki thit jong kim long ki bas scam un saklon kram ka jingkelon ka basyur khei ba de namar kata ka daw udeng sej udon kambha ya uthit ubas scam kata ka ju ka jia ha ka jing im jongi kum ki beru ublei ukwa yangi panginlong ki beru ki bas scam yala ka jong kanong rim jongi khnang ba ngila ban poi sya kata ka perfection sya kata ka jinglong janai ha ka jing ka jongi ni dei ban don ya kata ka ban sem jong ka jing yaisha namar teng ha ka jing jongi kum kiberu habangi kendu ya kata ka jing habangi kendu ya kata ka jing yele habangi kendu ya kata ka jing janjar ha ka jing jongi ngisngau kum bangidu jing kermen Henry ublei ong yang tongin don ya kata ka ban sem jong kajing yaisha namar kaktin ko ong Henry uso jong umunsim ulong kajing I kajing kemen kajing suk kajing syaslim kajing lesbun kajing bha kajing yaine kajing jemnot barkabor halor lade kajing syaslim a patient namar teng ha kajing im jengi kum kiberu nyimut dakung we Henry ublei udon la kajong ka plan nakamenta kajongi kumbango ong ipin nakapor sakpor bahabangi pan na uble bat haba uble ai ya kata ka kabangi pan o kam syemut ba uble unom ai ya kata ka kabangi pan o Henry uble utip khamba ban ya ka kabangi tip syabang tadi nama uble ju ai ya kata ka kabangi kwa Henry uble ai ya kata ka kababahatam nakamta jongi namar kata ngimte bandu jingkerman ya kata Henry ngide ban shim ya ka kum kata ka kabu kum kata ka lat kalemti nakamta ban penbek ya la ka jong ka jing ka jongi bat ya chakmat ka perthai ka la ban ben ya pi Henry uble kwa ya pi ba phin no shiteng ya kata ka ka ba phila stang ha ka jing ka jong pi shibon ba ki bru ngilap ki bala shakkan taj ha ka perthai teng ka jingkut lat jongi kibru kalong kalat ka kabuk siar nagamta jong ble nagamta pan pringkala ya ka jing ka jongi shibon ba ki nuksa shibon ba ki khana jongane ka perthai ki ba ngilap ba shisen kasngi kila syak kentat na ka perthai paro ka we Henry hadin pat kilong pat kibru ki ba job ngan shim ya ka nuksa jong Walt Disney we na kibru bala syak kentat tam ha ka perthai Henry udon ia kata ka mensem jong ka jing shania ha kata ka jing la ka jong ukamai jakpo da ka badro kartun na kam ta jong kowe ka balang usyong usa ha ka we ka jaka ka bater khong ba ka badap tang taki khnai
but shim ya kata ka jing kendo jung kum ka jing tim hendra shim ya ka kum ka lat ka kabu nakam taban pengklan ni nanti but de na mar kata uyo ya ka idea jong Mickey Mouse unong tho jong ka wei ka got gone with the wind hakapor ba uai ya kata ka jing tho jong ha wei o publisher ban penmi ya kata ka got ka jong ulak kentaj mardor ya kata ka jing tho ka jong Henry utau unong tho shim la do jing kermen but hagawi kasi kalalong ka novels ka ba paun nam tam haga history jong ka porthay ngin shim shu ya ka nuksa jong u Alexander Graham Bell haga por ba usna ya ka telefon ushim ya ka telefon ke jong but ubu ya ka hakmat jong uwei u investor nakamtaban ai pisa ya u ba open he pensan ya ka business production ke jong Henry uta u investor u ong ye u kumni shim kenria ya kan ka tiar lek kai jome ngam don kam ya ka I don't like your toys take it away from me Henry u Alexander Graham Bell shem na du jikerman wat menta ngilong kumne kumbang ngilong hatu video sngo ya ka jinget ho khana jong u Wilbur but u Orwell Smith ki arngut ki shipara ki bashna nongkong ya ka aeroplane laiski haswa bakin penher ya ka tuka aeroplane jong ki lapan mi hakot khubor jong ka New York Times ya ka wei ka artikel ka balat ho kumni kini ki bej kishna ya ka machine ki perkhat ba kata ka machine ka laban hair shajro bat la thoro hakata ka articles bakane kam laban urlong daleliru namar tang ki simhi ki balaban hair shajro Henry Fitip tang hadin laiski bagi penmi ya kani ka articles kini ki arngut ki shipara kila proof ya kani ka jingtho bakalong ka babakala da ka penher ya ka airplane ka banang kong ka jongki tang uta upru ubadon kata ka mensim jong ka jing yaisha ubalaban poi sa kata ka thong ka jing job ha ka jing ka jong watla kita ki failure watla da kita ki jing lem kin wan ha ka jing ka jong pi tu long ki bai yaisha tu shim ya ka kum kata ka jing sneng nakamanta ban ban bha shu ya ka jing ka jong pi bapin poi sa kata ka thong ka jing job ha ka jing ka jong pi lada ka jing ki jing jinjar ka jing huslai ki wan ha ka jing ka jong pi wat shim ya ki kum ki jing hendra tu shim ya ki kum ki mau jam nakamta ban pengklan ya ka jing jong pi bapin poi sa kata ka thong ka jing job ha ka jing ka jong pi it's a constant learning process kajing pule kajing update ya kajing nang kajing start kajing pi nakapor syakapor kan pli ya kalat ya kalenti nakam ta jong pi bapin poi syakata ka thong kajing job kajing im kajing pi what shim ya kajing lem kajing pi kum kajing kut Henry to shim ya ka kum kajing stang to up ya kapor kajing pi namar uble e no ya pi daleliru to shania ha uble namar hau ke kabamla banlong ru kan urlong but kalong kabasuk wat ka kentin impossible lada fi phia ya ka kalong I am possible ngin sa kendo pi hagripat ki video tat hadu ko bye bye stay safe